Ka Voice of the People Party VPP kalapan pau ya kajing mom sohun bat kajing long tamula alor ka chubab ka bau Chief Minister ula ai dangshan syapang ka khaipot jong ka export committee ka badai ya ka reservation policy ki nong elam ka VPP kilakan tho bau Chief Minister udang persyang ban simpor bat penslam ya kani ka kam wat lau pat ba ula slam manap ya kajing penbat ka batikana alor ka baha kam baha jam ka VPP kadawa ba ka expert committee kadai ban saiklo ya khaipot jong ka kenang baka sorkar kan la manchem ya rai ke bakado ke babet na ke benta ke baha kamiat jong kisamla ke jela ke parti kalaban ba ke reservation policy kade ke kam ke bakta ya ke lawai jong ki pawajar kisamla wat kam namar kata ke sorkar kam dei banchem kum ke kam thamula hendai kade banle ke jingkit khli ke bakhaw Minister jong ke jela Meghalaya ubole jibab mardor ya ke jingdawa jong ke Voice of the People Party ban pendapat ba no ya ka report jong ka expert committee wat lada ka party ka singo thamula ya ka jikren ke jong chief minister ubul penpau ka daw ka pala penong ya ka sokar ba kamla ban pendapat ba kloi ya ka report ka dei namar ba ka report ka la jong pala bat ka la khia pala nim pat ju kami osmo ko ya ka jing ai daw jong sokar lese ka sokar MD boleh lam ke NPP ka pensiun mungkin ya ka policy da ka jinjong bat ka jingkia jong ka policy nyuma di don ka jing kan baskem ka sokar kan shu kula kli ban pemana ban ano ya ka report bagi the community passion ka sokar jelakan penuh pada ano ya kali report jong ke expert committee